on petem ye ki brio na ki pop chonki trai ba e chonga mela le ken ye kan ye a lord chonga di na ba ong tang kata mela mi pat ne ke ba ya ha ka smi ka ba lai ka ba kom ka ni ko trai ka smi ka ba dei na mar kan ye kan ni mani ni shakri ya mi om ba ni mani ye ka smi om ba ni mani ye ki no ki ching snow to chong de ne ka ba tai and bring ni mani ya me o Blei o ba la mi pat ne ke ba ya o Blei ken o ba him ken rad ni wan ru at mat chong mi dei na mar ka ei ka ba malale halor ka ting na ba na mar ka ni ka smi ken ni nut ban wan na mat chong mi ha ka ba ni ruai ni tuai ban kam tham ha ka ba ni shash ko hor ye ka tin ka chong mi na mar ka ta ka tau a Blei ye ki ken tin ye ka ba melabu a ka donu ka do shakri o chong mi to kran a Blei ka ba oi kan long hoi ka ba long em kan long em tang ye ka ta ka ba me ibet ye u un kran ha ka ni ka step kan long ka bor ye ke bala du bor ka jingkermen ye ke bala du jingkermen but hoi kin na Blei chonga ka jing palat luon ye ke bala shat ye ke bala shakum ha ke bo je ka pop bat ka jing pen kya ru ye ka met bat ye ka mynsiem ye ki kun ke jam ke badan kam ye ka jing pen kya trai ba ye chonga yeng lang badu shakri u jami na ba klemma mi omla ban le ai ko trai na ba ka kerteng ka jawu Jesu na dwai nga pande ka jingen amen ipara banget kiba iet ke janga hutrai ka benta juga tin ka jango Blei lada pi don ye ka Bible bat pi snow bhase ban plit lang bat nga syaga testament ka berim syaga way na ke kitab ya ka bangilaban syam haga testament ka berim ka balong ke kitab nong bishar ka lenong ka ba kat riu ka de khat ka ba arpau ka tin ka jango Blei ka ong kum ni kala longru kala ongru ki Philistia ken sakem ya me ko Samson uti ula khejot na kabayot ya bat ula ong ngan mi shabar kumba menshua bat ngan kenter yalade ini benta ibakat do jong geneger khan ide benta kumba ngalong menne ide khat kabakhiatam aga jing sngotu jonga yekaktin ka jong Blei kaba ong yekini ke kentien Henry kabamot u Samson Henry shimlatip bau trai ulakan riano na u kinmen bagi para ke jonga yakani ka kitab nong bishar laong balatho hagapor bagi ta ki shakri ke jong Blei ka jak benriu ka balajit ka jong trai ka balong ka jak benriu Israel kadai kapor kabaki kila dep ye kabanya ye kari jong ka jikari khraw kila dep bankam ye ka shishiliang haga jingyalam ka jong Joshua kila dep bankam shishiliang jong ka tagawa Jordan bakin poi sya ka tagari kanan kari ka ba Blei ula kular kari ka ba Blei ula dep ye kaban kular ba ban ai badai hangi ka bangi ngiyo I ye ka jing ai ka jong Blei ba Blei jong I ulang Blei ubabat hop yaga ei ka kular ka baula yete bat ubrio badai hangi ka bangioi bagani ka kitab nong bishar kani ka kitab ya ka balatho hakapor ka bakini ki jak benrio ki balajit ke jangutrai kilasdang ya ka ban shong snong kilasdang ya ka ban buhai snong hakani ka snong ya ka balatib lani ka ri ka balatib kom ka ri kanan balong bau Blei open meat lani uai upha ya gini nong bishar kom ki brio ye kaban kren ye ki ai banyalam ye ki shaka jinglong kaba Blei ukwa lani ban pinken mau biang ye ki brio ki jongu ban khot biang ye ki nakata ka jiyat bakala kabaki ki jiyat man kapor ong bagani ka kitab nong bishar kada ye kabalat ho dau Samuel u shakrij u bakodo jongu Blei baru niru laong bau de weiru u prophet u deiru u nong bishar haga jo kapor bakini ki nong bishar kimi namar ngitip ya ka jinglong jogi kon Israel kadang kapor baki kluit ba badu Blei kadang kapor baki pejak no badu Blei ngiken mau habaki mi nang tai na ri Egypt kila klet no ya ka ri Egypt henrei ngio I hari klau kila zdang banyamani Blei tau kila kali jingkali ki kon jamu kukura ngio I ya kata baki nong but baki ta ki kenhun ke jongu kila ong yo Moses batu ngamlong
jinglong mo bangilay paipat syari Egypt don jagatep yengi hangta. Kani kadi ka jinglong jukini kikun ke jango Blei. Kadang ka por baki iet yo Blei. Kadang ka poru kabaki ki pai no Blei. Maladangi petru ya ka jat banrio. Ya ka jinglong jaga balang ka jongi. Ya kita ki hikun ki balasiu spak ke jango trai. Kau mengajuang na kapor siya kapor. Kau mensipan kan mau yang iru. Mensiam snem ngikan mau. Hangtai hapo penam yong bangidon. Yaga nega kijibi assembly. Yala yo jingken. Baga jingdon. Jingke para bangait hagi saw tuligi sinon. Ladangi ken lang. Yaga kijibi sinot ri. Yaga riboy sinon. Ladangi ken yaga sep ngi gajongi. Kami ngi. Bat yaga sinot pedeng. Ngiyadon ko mapralak santo hajar bat nyungut ki para bangeng. Bakini baro ngijo iya ka jinglong. Hagas nem arajan riu ngilamat bahaya kani. Bagadan kapor ka bangi klut bahan na gabantau try. Henry kat nang mi kisngi ki por. Kadan ka jinglong ka jungi ken. Kaba mga bat mangingi pajano. Bangi kelet no. Iya ka jingi dahi ka jungi bado Blei. Badai namarkan ni kadau ken bau Blei. Open mi ru ya ke syakri ke jangutrai. Banyai khot banyai penkan mau. Banyai halat banyai halenti. Manong kokon. Pet si ya laga jeng em. Batu kala ke bemut baban pai pat show Blei. Kani galung ke jo ke bau Blei usai ya ke degi brio. Ya ke bala khot ya ke nong bishar ken. Parway na pedeng jongki. Ulong ubrio ubangangai nadu ke badang ren. Hado ke balasan ke balarangba ngilala lendet ya ga jeng yetu kana ka jong uni ubrio bala tep karteng yu kamu samson uni long ga tien ka jong Blei ke yetu yengi uday ubrio ken uba mat ya ga jeng don ringkat ka jong Blei uday ubrio ken uba Blei ula sei kerpang nadu ka kpo jong ga kemi ngeyo i ken ya ga jeng long ka ba kerpang ka jong u i parabat ki hinmen ka jong a Kabas ngausi kalong, wat yung ni ubriw ubala kerku, ubriw ubala jit jangutray, laong gaktiin ka jang Blei, ba syem latib, ba utray ulat kynriah no na ukay. Ka jingkali hagani ka step, kabangakwa ko ki para bat kihin men, ya kaba mga bat mangingin ya kalilang, kabalang ka kubor jang gaktiin ka jang Blei, ka eiken kaba pelong, yo samson, Kae kabapelong laniki kita ke jinglong ke jongu laniki kita ke jingle ke jongu ke bapelong u hadu ba tip sho lani usngau thoru ba Blei dan sho bado lese ladangi pet ya ka jok ka ba mga bat mangingi ladangi pet ya ka jing ke jongi hapadeng jong ke jing ke jingyale hapadeng jong ke jingyat lenti ka ba mga bat mangi Kum ka presbytery ngilayat arbusan lesit ligit snem kamamangi ngilayat aga jingyat lenti ka jongi para bangait kiba iyan aga jingkali haga ni step Blei udon ne embat pi ne Blei ulat kynriah no nangiken idon lai teliki ai lingkot haga ni step ka ai ka jinglong lani ka ai ka bapenlong ka ai ka jinglong ka jong samson ka bapenlong yu bawat ya kani kat kani kabakia kaba snow to shu bau Blei jong ulat kynriah no na uken idon lai kli ki bau Blei ubu haga donut ke jonga kaba ningkong iyo iken ya ga jinglong ga jong samson bau long ubri ubaklem sharai pi kani ka kentien kabangi ong Klem syarai laningan bu agak tin nong way samson ulong careless kene ka kentien careless kade ka kentien kaba mga bat mangingis ngau tu wala kade ka kentien pareng henreng ila pendan kam ya ka kom ka kentien kasi ngeju pendan kam ba ya kene ka kentien hakinu kinu ki por o bau tu briu careless le tu briu klem ya ba lani ule turmur Lada pilek syega kentien lani syega dictionary jong kasi kabala penmi kabadon na gini gisngi lai bat sautli kekit ya gini ke jingmon lada ngi ong careless kamut kumni ubriu ubat hormur ubriu ubat klem akor ubriu ubam sutnyo bat ubriu ubam syarai nilong adakar ya laga jong ke jingim kani ke jubab ke beningkong
Kay ka ba pelong yo ni u syakri u bakodo jong u Blei. Baum sngau to shu, bau Blei u don ringkat, bau Blei u la mi no la ni u la kynriah no na u. Ka ba ning kong kalau bagi ka jinglong careless ka jong u, ya ka jing im ka jong u. Ko ki para bat ki hen men, ka jing kynriah ka jong u Blei, la ni ka jing hap ka jong nu re jong nu. Kam dei ka ba shu jatang ha ka shi kaleman. Lalu hipet ye ka lieng, haba ka lieng ka ngam, ka don ka jingpei ka zdang, na ka jingpei iberid. But they nang taken, ka jinglong bom careless, lani ka jinglong careless, lani ka jinglong turmur, ka jingbom sutnyo, ka jinglong krem akor jongi, ka jinglong bom syarai, lani long adakar ka jongi. They ka niken ka ba pelong, yo samson, baka ni ka jingpei ha ka lieng jong u, baka nang pra, kan nang he, kat bagi sngi kipor kinang yay. Ngayo iya ka jingim ka jong u, hagalinong ka ba katlay, nganam don por ban puli ya kani na magapor, kanam sya yangi hagani gastem. Ngayo kum no bau Blei, ula ong ula kren ling bau angel, hauk pa jong u umanua, balong baka kami baka lok jong mi, kabalong ka tengah jong mi, kabalong kabalingki, ya kangan kerku, yau kun, baru kun jong mi, ulang ukun, ubangan ay, deka jingbot baru uta ulong, uta unazarai, lani uta ubriu, uba kerpang jong u Blei. Baka Bible kaya tu yengi haga kitab jingken kalanang gaban riu ke dekat kabaar ba uni ubriu uta un Nazarite ude uba kerpang jong u Blei baru de ubriu ubam dei hok ban kta ya kanu ka bapot dei ban di kiad dei ban ya lekai bat ka bam khuj uni ude ubriu ubala pen kerpang jong u Blei baru ni ude ban ban pikir bah ya laga jong gajing im namar udon ya ka jutang ka ba khraw badu Blei baga dagalong baga serti kam de bandai ya ka kli ka jong u kata ka jing ket kli udon kata ka jing kerpang ka bau Blei ula ai Henry ka Bible ka yetu yengi puli ka lenong ka ba kat riu ka dekat ka ba ning kong hadu ka ba saw ka ba sang ka ba kadu ka dekat ka ba kat kendai ngin yo i bau niu brio uyai lek shaka jaka jengke rius niu lakata ka jaka jengke Filistia kabaki ong hakaktin nongway kata ka enemy territory lani ka jaka jengke brio ke bam nget Blei ka jaka jengke brio dei ban le yalap hangta dei yakaban penkala lani ban le yakamon ka jong u Blei Henry ban le hangta ban ya kersumbat ka berthai ban le yakikam ke ba shirkai dei tangkatang iyo iya ke dekat ka ba kat kendai ka jinglong careless ka jong u wat ulalong u ba kerpang Henry ka Bible ke tu yingi ba uyot ya ngai haka ni ki khwa na le ke lubong lani jong ka ni ka briu ka ba kot ka de laila ban iyo i ba uniu briu ula de briu u ba ya laga jong ka man haka le nang ka ba kat sau ka dekat ka ba ning kong ka dekat ka balai ki kemi ki kpa ke la ong ko khun ngau ba se nai le se ya kan ni nai ya se shani u Blei ula bu te ye ki wei ki brio ki ni ki jiu ke balong ki brio ke ban shong kha la ni ki brio ke ba men yo ka brio Henry ni u brio ula len la ka jong ka lenti ban le ya la ka jong ka man para bangai ki ba ien ka ktihen ka jong u Blei ka ong ken haga kitab ki proverb ka lanang ka basaw ka dekat ka ba arpulai dat se ker se yalaga jonga donun naki ki bami naka namabun ke long ke basneo para banget ke bayet ong Petros sagalanang ka bening kong city ka jong u ka bening kong galanang ka san ka dekat ka bapra long pi ki badakar namar bau syaitan ulong ka musing ubakerho uyang hajan ya ka ban yo ngoy teli yanuru kani kadi ka jok kaba mga bat mangihingi hakinigis ngi kogi para bat kihen men hadu kat ni hakajing yak lenti ngilong careless kajing long careless kajing bam sut nyo dang mentan hakinigi tayo ke balalek no keladan ki berio ke bala keli yang pastor longan lek kata kajing seng yalap kabalong syate syabai rembong kabala penlong dagi berio ke ba kumta bat ke ba kumta ngong ye ki para benget ke ba map yang ngana keren ye gani namar ladangam keren ko ki para benget ke ba ien kesnam ga jong pi kalong hakikti ke jong ngaken
Baka Bible kaong kumta. Lada kumunong syarai ngamla ya gaban syarai. Lada ban keren ngamla para bengit kebain. Ang upo laga syiti syike Galatia kala nang meningkong kedekat gawa syipau. Lada ngadang im ya gaban ngan pensngobha ya no reyano. Tampat bit ya ngabangan lang usyakri. Lani umrah ujang ukres. Ki para bat ki henmen laong gede ki para bangay ki baiyay. Pastor long ngan let syata ngong ye ki sumar. Dapat bahasa ye kini kisngi. Bakita ki beriu ki lalej. Baki lalej ye ka kabangan ngalaong ye ki. Ni pelong ti ki jingeseng. Ni let ti laga jong ka balang. Bat ngong ye ki kawai ke kentien. Pet yok pi syak ya lambakla. Bapin question. Lani pin budak jingkeli. Ya ka ka baka balang ka yalam. Baka balang ka nongrim jong ka balang kayeng shispa prapusan prapun rituligis nem kelaya haga jinglong balang ka jong ka keng kilalet ya ka jong ka jinglet ka baki ki kwa badadihen baladap kata ki keli yana ya gani ka jingkeli na gafon kiong Blei pastor baka balang presbyterian kamle ya gani ka jimpan kia baki briu kinwan syakmat ban pla ya ka jimpan kia nga jubab yaki ngaong yai tai rang ba ngong ba kat nusnem pidon mentama iyo ngadan ko masaubusan sabu prasnem ka gerta ngong shwaban kai yapi kabalang ka junging ilale ka robat hospital kaladon shisbas nemtan katay ka Norman hospital tonel hajawai ngilale iya gani ka ministry henry bon ngim yo iya kata namar bangi di kibriu kibam sutnyo ngim ken yano bangi ken tang ya ka ay kabangi ong bet yaladi ngong ye dakilak kibriu kilamat ye gajumen kia haga jing trei jeng gabalang ya kita mot gajumen kia ka junguk soy jing em jaga balang hagini gisngi lada ka don ka kentin festival ngi amare padang ki baong ye nga penlong no da ka kejepis sinot sep ngi festival pinyo I arlak bat pralak upara bangay ngaket mau arpos nem mensyua layat hu yang i dakik paha jengka balang bapin tong hagas ngiu Blei jayu syaot balang menta ja kata tang namar bapin wan jingeseng tang namar tangin don haga balang hapen kedor yaki an jengka balang kamdai mangi bangilong careless tuki para habat kihin men jadi kejuk kebau jisu ang pidang yawad tang ya gadak kai gadak ka ba khraw tam ka bo Blei upani jadi ka lord juga ding pena ka bo jisuang dia kata ka babun na pedeng jongpi pidang mes ki para bat kien men ki changau trai hang nu ka jingyalam ka badadap ka jingyalam saya ke mobile to ya pen me se ki tot slan bapin sakhi kiong ngatenga sakhi daga jingim bau kris ulayap na kabenta jonga ngam sakhi yu trai ha ka bakut jonga jingye seng ban bemetai daki bom kata ka diga jingiman ni Blei ki kun jonga balang ki question ya ka authority jonga balang sispa praposnem ka balang kalayeng ka klem ya lambakala ayang habat ya pi ko ki para bat ken man kordor ka ba mangabat mangingim long kum ko ngaken mau yung nong kenya ubala kala kristan namang ngadang le ya ka PhD mentaru ya ka bangan sa pendap la syamsnem ka bangan shlong ban le ya ka filwang baka research ko jonga ka de ya kin nong kenya ki bala kala kristan balai ki kala kristan we nong kenya hangtai hapo penusla katan penusla wong habangan lek ban pek yu parlok jong u parlok jonga wong uta ubadang ya ubadang don hagan yam gaberim ubadang kenya wong ayam bat nga ahingu yu Blei bangala kela kristan ong unong kenya ubala kenya daki laipo bat saupo snem wong aken mau ya ka jingyap ka jong u parlok usulinyar bawan kiksud I komba katu ka plim ksud ka ba kumno ubatay wan pai wong pastor aingo yu Blei yu jisu bangala kala kristan palang presbyterian ka klem hikai bakla ka klem yalam bakla
Kaya ya kayo bagatian jong Blei ka ang. Koki parabat kihin men. Abakadon mynsiem jong Blei. Kadon ka jing light lun. Kadon ru. Ka jing iternat bat ka jing renti. Koki parabat kihin men kini kisngi. Kiba mangabat mangingilong careless ado kata-kata. Balik ki para bangit kiba iye jong ka balang jongi ngem nang syuk ban roi atrai pa re Bible. Usai tanu tip-tip pitip babi pi kuate ban roi re Bible. Ngaken mau hang teh hajai hau jongi dan iwe long kami. Ngapa ngaken pen mau ya i ar posnem kalayan. Yung pastor na pen mau syuk se iya gato. Jayu hadian ke re Bible sisnem bat arsnem. Dan we unong roi ubapau nam. Jong kata ka India got talan na bakum tatar ter. Tabaki kimi ki jongi ki khun ki jongi ki let ban yeng ki let ban let jing yeseng. Ken mau ye kedu ke jing roi ke baong ngadang ye ken mau. Bakum tatar ter ngam kwa ban pendon kam nagani ke jaga ka bagenta. Ibriu ngasngau ki lau ye lagi jong ki jan tap mo siang hamadan. Klet ban wan jing yeseng. Usai tanu tip bagi setenak ban roi. Bada kata kejo. Unya milai lang. Bala ada pilong careless. Pimpet bahaya ladi. Pimpata. Samson usngau. Ngadan ya kabor. Ngadai ubalak kular jong Blei. Ngalet hangtai. Haka jaka jong ke Filistia. Kam lelai ya nga. Blei udan bat ngawong. Lada ulet daga jing syapting ya Blei kabayang. Andre ulet daga jing lingkar. Sengap syuk yano. Kani kadi gejok. Kaba mangabat mapiniyam. Maap yang ya kani ki samlang ong ya pe. Kayeng mani kamde ka jaka bangin ya yulut ngin ya syad. Kayeng mani kadi ka yeng kabalapan kentang ka jong Blei. Oh pastor ki mizo ki arwai syabar. Ya syad syabar. Kam lelei syabar pile kano tambakat kum ong kaktien ke jong Blei ka bapile. Bakat pendan borang ya Blei. Yeng ka bakentang ke jong Blei. Kadi ka yeng juga jeng tuai. Padai kani ki para bangit ki bae. Bakya bah ke dok not chola. Hakini ki sngi ngalapos ni rumah. Bangal dep ban wan keren ya kani ka jing yeseng presbytery. Namar nga kuslay ng onggot rai. Yakahi ka bangadiban kran nga hapan kran. Nga syapti ang bonti nangi. Ngiya yaga ni galenti. Adoy bon na do minta. Ngidang long careless. Ngidang kwa yakidak ki ba syabar. Ngidang kwa yaki bapaw syabar. Oh kata ka pengambat kiway. Bleywang ujisu ulapan pao. Bagam don kam, ya kita ki baro. Dakaj halor gading pena dan pohor ban penbaptis. Dan pohor ban pediang balang ru, andre ka donut jongu. Kala kala bamod. Madai hang taken. Uyo ya kecil penem. Kabaar. Kaiken ka bapelong. Yaw niu syakrihi jongu Blei. Kat uni nasar jongu Blei. Bau ni sngutu. Bau Blei ula mi'no. Baru Blei ula kynriah no. Naga jingim ke jangga. Kadai kani ken ka bangayo i. Baya ka jingyay beteng ke janggu. Lani ka jinglong ka ba uyay beteng. Banyay kirsum bat kapom. Kadi ka jingim ke janggu niyo Samson. Niyo i baum day bau letang shisin. Hanray man kapor uyay le ya gani kapom. Uyay lej habreng jo ki Filistia, wat ulaong ki kme ki pa, wat laong ki syakri ki Blei, wat le se ye kani. Uladai ban sngot ho. Shwa ban ki yo snyo ujong u, lade ban kap no yo snyo, lai sen lai wat, kani ka breu, kala kali Samson to yo to si, melabu hang no ye ka bor. Utip biang balada uyet ho kan don ka ka baja bat ka jing syashat kala ka jong uru pitrai sngot ho Andre ka jing yai long kersum ka jong u
Yagini baro unyo kerusom. Pi kalongkom utu ukrun. Ubala dangi snayen ki yeng deng ke jongi. Uni suki pasuki. Uyay bam shiyay bam. Lada mangabat mangingi iyaw ni ukrun. Kayeng ke jongi tangkat to kat ni pohor. Kan sahabat sak kan sakelon no. Bahkan ni kayeng kan nom saksyo. Nang tangin yo bau ni samson ong kaktien ka jong Blei haka kitab kaninong bishar kalenong ka katsaw kadakot ka prabat ka kendai lakang persya yu ba umdei ya ka bangta ya kanu ka bapon lani kanu ka balayam henrei uni ong kaktien ka jong Blei ulek banle ya kani Om tang kata uni ubriu uya kersombat kane kabertei bat kata ka jok ka ba ong ka dekot ka ba kat kendai kelenong ka ba kat sau ulek ban penyap ye kini ki briu om dei namar bau Blei upa om dei namar ban pelaj ye ki kon Israel henrai ulek da ka jing penyar kepod bagi tai ki don dau bat ngan lek da kata ka jinglong bangan penyar kepod ye ki Bak om tang kata kalenong ka bakat mriu ka dekat ka bening kong ka ong. Baka don ka jeng ya lekai ka jeng u. Bat ka bam kuin. Pilaban mudur. Kat u nasar jeng u Blei. Udang lej ban ya syongka. Bat ki nuti jong kata ka snong. Para bat ki hinmen. Kala han ya ka ban perkan. Yong ni u briu jeng u Blei ken. Bat ladangi pen. Baka Bible ka ong ken. Kaya tu kana syapang u Devin. Haka kitab kabaar ka jong Samuel kalenang ka katway. Uni ubri uba kodor jong Blei. Usim uba Blei wang bagadan ka donut ka jong u kalong tek bat kaya srim ya nga. Badi yaw ni uju ubri ang kaktien ka jong Blei. Uhab haka pom namar uklem sumar yeladi. But om tang kata la de pipeng. Hakalenong ka ba katlay ka dekat ka ba shipaw. Ka dekat ka ba shipaw hado ka ba katnyaw. Jaga gospel ka jong Lukas. Kadang ka brio ka balapang ya gaway ka jingpang bakata ka de ka jingpang kedor hakane ka kti ka jongka baka Bible kong ba man lagas ni sabaton naga senekong uji su habaw lek ban mani Blei ne ban hikay ujule ban hikay uju pankia ya ka bapang henrei ka ni ka brio ang ka Bible ka ju syong hakmat ba ka don bakala ban ya shem yu jisu man lagas ni henrei ka ni ka brio kamyo ya ka jing pankia bala de pipule ya ka Bible kaong bau diu Jisu ubaong ko kabriu ali hang ni ngan penkia ia pa ngala keli ya kene ka jingkeli balai ko try kani kabriu habda kot mami henry ki wei pat piken mau utu bapang yang lingkot udon syaklau wangan mi bangan lek ban pan ya ka jing penkia no try piken mau ya ki parlok saungud ki pen pra ya kene ka sat jong ka yen ban penhap ban penpun dok telai jong ka jing tia tang bau tu parlok jongki onyo ya henry kan diga beriu balai te bahap banda khot dami baka bau Blei open shy haga donut kalong khat prasnem te kalapang lamelen jimpa baka ni ken kadiga jok kaba mangabat mangingi kiwei kile te kamlelei kiwei ki thok kiwei ki tu angin ya lelang tam lelei padi kan ni kan kabang iyo wat hakat jaka kabakentang kabalang kabang kamet ka jungutrai ngiyos ngau ge ka jingyatar ngiyos ngau pakai kabaong mga kabaday bay klem ka jingyamab klem ka jingyas nutu jingman ipara bat kihinmen ki jungutrai ni kadi ka juk kabangingiem kanungot na pring jongi ngidon yaki pop ki bari kabangile hari kabangiyong kamlelay kani ka pop kabangile ngiya kersum lang ngiya le lang bat ki ay jong gani ka bertai bat kumbangalaong meneti arpos nem menshua lada pilek ban tho dien lada pilek ban tong o yoto hab ban weng balang no Henry hagini gisngi lada pastor ba kita memesan ngile iya kata ki para bengen ki beien laong baladon ke jingeki ngenuan jingeseng weng balang senon yengi baroshi yeng pada jingkeli kalong kan
tang namar ba pinwan jing yeseng mapi ban pen kedor ya ke tin ke jong Blei bakan beteng bakan long haka yin haka jaka badaga jing jongi ngin pesang ngin pensang ban pen kedor ya kinu ki bangem sngau yaham ngin weng no kata kam dei ke tin ke jong Blei patut tip ya kan ni haka jing yalam ki babun ki bangala yalam don ki bakran ben don ki ba ong kumta bat kumta bat habang apet ya ki nga aingu yo Blei habagi keren ben yang nga aingu yo Blei bat nga aingu balai mga ong yaki kam don ka gospel kaba ensupen ai tang daga sini kadiga gospel kaba dung yo brio ka gospel kaba ngiyalam kadiga gospel kaba pengam ya ka donun kaba penyeklat ya ka met bat ya ka mynsiem pala daga mta ya ka jingim ka jongpi hak ban perkat kaba kumnu kata ka gospel badai namar kata ka daw hakini kisngi hamtam syatai syari sakngi kimi kita kijing hikai ki baong ye kini ba an yalap baik tang ye ke jing terku na yalap syapang ki ai balada pi duai ken dei ban yok hia ben lada yok hia pi duna ka jingai kabamun pin kontrol manga bat ma pi yo Blei ladang ye duai ye kinu ki bapang ki ba shitam ladau Blei ulabu ye ki banyam kabamot u Blei u hap ko ngu ye ka jubab ye ka jing duai u hap ban jubam bangi ong uni u de ban em te un em ben hatu ngi dei ki ai pen syong nong rim bha ye ladi pati bon bha ke jing kai ki ba kum kini ha kini si para banget ki ba ye ke jong au trai ka jing ye kersum ke jong ha kini si ka ba ngapet la galong ha ka syong kha syong man la galong ha ka jing ya lenti ke jong ngi yo i ban om judon shu bakata ke jing perhan ha ka jing ya lenti kum ubangan pi ki samla ke jong ki parlong ki para ke jong au trai tanungut na pedeng jong pi shwa ba pin pediang yo brio shwa ba pin pediang ye ka brio ka bale se pin lai ban terwa la ne ka kam ka ba pi trai shwa ba pin lai ban apply kam tanungut na pedeng jong pi de dem kho siu ha ka jing dwai ban ong trai ka e ken kamon jong me ki para bat ki hen men ka jing jong ka juk ka bangingi em talong bangi le ya ka e ka bangingi kwa bat ya kata ka bangi le anda ngilangat apreng jong ka jing ka ba mit nang ta kalong bangi kenno pat yo Blei kani kalong ka jing kersum ka jongi bangim itu syu hakini gisgi unu usamla kristan kanu kasamla kristan kanu kalong yeng kristan kanu pat kamdei kalong yeng kristan para banget kibain kanungut na pring jongpi hagani ka step jongani gisni piyai beteng ban im yagani ka jing im kaba piong kam lelei badai ka ni ken ka dauba ka jing hap ka jo samson kabau Blei u ong ken yagani ka kentin bangan kenriak no name ko samson namar bamilai kersumpalan bat kani ka berthai baga bakat do hagani ka jan hagani ka step jengani ka sngi balai ken bau ni u samson sngo tho bau Blei u la kenriak no na u baga balai baga bakat do kalong bau ni u samson sngo tho bakla ya ka jingba bat ya ka jing yaisha ka jengu Blei haba u Blei u yo i bau samson u le ya ka ne ka pom ula pen kain lot yaki kendon kom un nasar ong aktihen ka jong Blei ngan puli haga shiti ka jong pol shakin nong room haga le nong ka baar ka de khot ka basau ka ong ye gini ki kentien min nyo ben ye ka jing kenrei ka jing sbun bat ka jing yaisha bat ka jing syak slemru ka jong u klem de perkat setia bakata ka jing sbun ka jong Blei ka thau bat yalam ya mi sya ka jing kela ka bamun para bangai kiba ien habang ile ye kanu ka pop agini gisni ngisngau bau Blei jongi wong o kabiang ikum bau Blei u ya donlang bat ngi haga jaka bangin penggala kabamon haga jaka bangin snow tu bagani ka pom ni snow tu bakla ye ka jing yaisha slam ka jong Blei oh kam lele yengi bangin le ye ka pop kam lele yengi bangin ya ye ka nega lenti namaru Blei jongi ulong obam map ai hot Blei jongi ulong obam map ai henry ken mau Blei u don ya le ka jong ka por ka jong u haka jing im pada ka jing ya lenti adu poluong de kan ni ken ka dauba
balai baki brio, balai bau Blei ummi no, balai mynsiem jong Blei kynriah no nangi, haga jaga, habangi ngis ngautu bangi, ngela bakla ngin ong komba ong upol ken, nakwa ti ban le ye kababa, henrei ngale ye kababakla, nakrang ban pensngausi, ban pensngauba yo Blei, henrei bonsien ngabakla. Badai kani ken kabau Blei ukwa yang ibangin sngau tu badai ka jing ailat ka jong Blei henrei bon na preng jongi ngi sngau tu bakla penban ngi dang mod o lelei unu Blei jongi ubam map ngi dang don shibon kapor ngin le ka bangi ngi mon ngaju kali ya kani ka jing kali halor jong ka ding pna halor jong ka ding pna udan uwei shikaman madudan uwei shikadiang uba syakaman uyo ya gajing map balai ken utu uba syakadiang yo ya gajing map pila ju perkat na ya kani hatu ude utau jisu halor gading pna uba ya per na utau jisu hadu menta hatu tau jisu uba dan halor gading pna uya per na utau jisu baru Blei uba naduk mendang long ka bertai uba la ong ngala iet ya peda gajing iet ka babam jukun hatu dan jing ya per mo kalong ka jubab kalong bang juduai ngong ko try Blei ti ye kidu ki kintin ki ba mi ong youtube cha kamon Blei mem ong lang youtube cha gadiang ka kadu ka dei kamon ka jong brio utu ba cha kamon upendem ye lede padong hoon nang don ho ban yo ye gajing yap kajin pen shitom kalong nagabenta jonga ngadon hong and they me melong Blei over ko jong Blei in maulem yana anda melapoy ke paradise and they was no si utu uba syakadiang am lelei ule ukran he penban lo ladam me penem yala de penem lemru yangi jing yai sha ka jong Blei yangi bonsin ngi kensting panyong o kam lelei shi kam lelei andai para bangai ki ba yet keren kapor ya ki ai baro Blei wang ho ngayai sha hadokat ni om dai namar banga isi lane banga nga pediang ye ke ka pop ke ba pipila andai Blei wang banga iet palat ye pi ngam kwa ye pi ba pin shot no andai nga kwa ken ba pi pin kala ke ba ban andai lada pi pim tre ye kan ông tin ka jong Blei ada kitab banikong Samuel kan riu kalanong ka dekat ka bekat sa wat yo tau sim uban ningkong ubau Blei ulajit ya ka jat ban riu Israel ubalong sim sol ông tin ka jong Blei bong mynsiem jong utrai ulam mino kai now ni ro para bangai ki ba in kai ka jinya lenti ka jong hang nongi don na ka ni gesta aga jing yadai ka jongi badu Blei hoi shibit min miet kadan ka kway pat ka kubor subject kabangan sabeteng lesin na kani kaban yusri kabang akwa ban kali ya pi kom ka jimpen kot aga ni gesta pidon hang no ken aga ni gesta aga jing yadai ka jong pi badu Blei hatu pila ya long careless yin ka sam jong pi kadan hang no ukpa ki khun udan na udan naga yeng ka jong utrai ne syaka jaka kwai dok ha kabali samit hang taru dakilak ngi pelut hang ta kam lelei ai jing ai ngu om long pi khiatan okay para bat ki hen man syaka yeng ka jong Blei kat no ngi tur nakali yo tau rang ba arthau snem kalayat ke revival na do arajan rio habalang jaya ngi klem penkut ye gajing ye sang man kamit bat bon ki balang ki le ye kata ade ngam jayo ite ba ba pinwan bangin ye doi lang bangin ye rwai bangin ye yam ade shadu shata shabhoi pi pai nam so thu batai lep ma bla dom ye nga ubu no ka fuat ki para bat ki men ai gajing ye ke jong pi badu Blei kwa ya ki ai jong ka berthei ban pot ransing bagi breu ken yero ngong i wei i breu la de pikela bamun
haka jakang ka bapidon marway lese ka kamrasum ka bapiyam pisong hang tu marway piyam pitay Blei umyos mo siya pi Blei jong pi bat jonga udang ap ya pi bat yana ngiya careless sa gajing ka jongi ka bamanggas ngile kat ka bangimon ngim sut nyaw ngiya keresum bat ka pom kan uspasin ngayos no jing alam kan ke presbytery ru arpau sausen ngilai long presbytery wala ringi kain license arpau sau kat nuspa jingkran di dono jongi kadang long kumjo para banyak kiba iya ngaduai banyak ka jing yaisha ka jong Blei apa udang ap hajing kang ban keduk yapi wat sngo thu bakla bau Blei umyo i ye ka i ka bapile umyo i ye ka bapile andai ka jing i udang ba ale se khot kwa ban keduk ye pi kum ba ka skar ka keduk ye le ka jing i Blei Blei ken pi ken tai no ya ba dei kini ki dau ken ibang ni usyakri ubakodor jong Blei ubalatip ye ukum unasa Ula don hakatagan syaka habakila kem ya u ki Filistia kin sakem ya me kalaong uti ula kie jaj na kaba uyot ya bat ula ong ngan mi syabar kumba mensyua udang mut baka bor jau kadang don bangan kenter kumba ngajule Riyos ngausi na kibas ngausi tam shimlat ya try ula kenriano para bat kimen Abu iya kani api ke. Blei unyara. Nak kena dah puram je. Amen. Naingo ye me go try hakani ke step je be ke sini. Me kerandang ye ke ketien ke baen ke jam ke try. Pengadwai ko kenran ke ketien ke jam ke lang ke bachelio palat. Bun ye nyemla ban sngo tolat. Anu ngadwai bat nganget. Ba me menyalam ye ngi. Ya ke jing mut berkat bagi ke donut ke jing pusan. Mana gila poi shibet min miet shayeng la shay. Ngin kin mau biang. Ya ke jing shisha jang ke ketien ke jing. Ba om tang bangin long genong snow. Ngin leru ya ka. Long lam berkat baka podang sa ko kan rat ke jing syakri ke bangin yo. Akan ni ke sengi snow ya ke jing duai. Ke kerteng ke jing jisu na panda ke jing. Amen. Tu Blei nanti ke buram jang. Amen.